Hakawai ka jingjia ka bakendit ka balajia ha ka kat lingsun jong ka Indira Gandhi International Airport ha Delhi ha ka sengi sajan uwai o khana badang khatlai snam kerta pulopoi sha India da ka lingsun na Kabul banle sha Delhi da ka ba ulari yeladi hapo ki landing gear jong ka lingsun kani ka jingjia kalapen kendit ya ki bor pahara jong ka kat lingsun ka balbu jingkeliru ya ki bor pahara jong ka tai ka lingsun bat kumjuk ru ya ki riu pat ba kat kum ki khubor balapau ha ki lat pathai khubor ki bor pahara jong ka lingsun ki la yoi ya wei ukna ubayat wir hajan ka lingsun hakapor kumba khat wei baji chi pheu minit man step jong ka at pheu wei tarik man ta ubnai Hadin balakali jingkali ya utai ukhna ulapun pau ba udai na kondos Afghanistan utai ukhna ula kamru ba ulalej khlem tiket da kabari ha ki jaka bu shaka lani landing gear jong ka lingsun la pentip sha kitnat ba daipet hadin katai ka jingjia bat lapen long ya ka jingtalasi ka babnia ya katai ka lingsun ka balapen long ban lap ya ka wei ka audio speaker rong sau na kachaka bachong utai ukna nangta ya utai ukna la IT no sha kisipai ka Central Industrial Security Force jong ka airport ban tokit yo hadin bala pendep ya ka jing tokit ya utai ukna la penphai biang sha Kabul ha katai hi ka juk step da ka lingsun ka bawan phai jong ka kam airline